Correct each other in private, defend each other in public, and keep your personal business off Facebook. Okay, bad iwei pat para marwei. Haba ïa bud bud to ïarap lem iwei. Na ïa tamo, na ïa that than ini. So next, let's go your slide. Kalau ini, apa Facebook kan ïarap ni, iwei pat point para. Nga peit na ka liang. I kumto, nga peit na ka liang i. Bro, wat ki dei, eh? Bro, wat ki dei. Utai wei, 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 wei. Riew, ha? Nangne u peit wei, wei. To ïa poi na senta ka ba, ba kata ka long na pat ka khatsan, ka ba ka hynñiew. Nga kane ka bynta jong ki jong lei, ïa wei ka jingpyrkhat, kata ka long ka jingkordor jong kawei ka mynsiem na kata ki khmat jong u briew. Kane ngi i ka jingkordor jong ka mynsiem ha khmat jong U Blei. Mynta ngi i ka jingkordor jong kawei ka mynsiem na kata ki khmat ki jong u briew. Te kane ka long ka treikam ïa kata ka Jisu la hikai. Kyrdan lai tylli ki kyrdan ban ïasyllok, lai tylli ki kyrdan ban ïasyllok. Ada ko shu leh ko. To leit pat sneng ïa u. Lam sngew, lam bai. Bada um sngap ïa me. Ïalam sa iwei de kiba sakhi, paring ta ba. Lam sngap ïa kita ïa la bi, ïathuh la la balang. Paring ta ka balang. Bada um sngap ïa ka balang, ka lai sngap ïa u. Ïa khein ïa u jingtip u nang balang. Khein ïa u mo pat ïa. Ne u nang khlung ha ka jingim. Te bun na ngi ne, ba ngin leit ban ïakynduh bad ki briew kiba ngi dei ban ïakynduh bad ki la pynsngewsih ïa ngi, ne leh pop sha ïa ngi, ngi buhteng. Tang ngi buhteng ïa kaei kaba jia. Mo kata ka jingpynksan ïa lade ka wan. Haba ïoh ngi buhteng. Te dei tai te ba pynsngewsih ïa nga. Kumno nga leh nga ka jingtai. Dei tai te ba pynsngewsih ïa nga, dei man sha nga ke. Te shong ïa ma kata, baroh baroh ïa ka dei kumta hoi. Ka dei. Ka dei kumta. Ko biang ma kata. Kita ïa pynsngewsih ïa wan phi. Dei wan phi sa pynsngewsih, kita ïa pynsngewsih. Dei passion Christ ka pong. Passion Christ ka pong. Ba kita ka bra ban passion. To ki shu leit pat kren, ba simple ba kata. Hynrei ka mon simple shuh ne, ka la ïaid ka por. Ba haba ngi kynduh sha ki paralok ki ba ngi jingmut. Ba kaba ngi hap kaba Jesus. Te nga shem kawei kaba nga la ban jop ïa kane. Ha ka jingim jong nga. Nga shem ïa kawei. Te ba kata ka long ba nga phai na ka ktien ka jong U Blei, na ka lynnong kaba 5, na ka Gospel u Mathaios, na ka dkhot kaba 44. Hynrei nga ong ïa phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to kyrkhu ïa kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai ïa kiba leh sniew ïa phi, bad leh beiñ ruh ïa phi. Nga la kane kawei ka line ba nga lah ban ïakren bad ki briew shu ïa nga ka long. Ban leh kumno, lah kumno ban duwai. Te nga la ïathuh tang ïa kane phi, nga la ngeit ïa kaei kaba jia ïa nga ha ki snem kiba kham mynshuwa. Ba nga da ïeng ha khmat ïa une, da wan iwei i briew, nga rung cross ïa une. Kumno ka story ka tang. Nga leh ngam kwah ban ïakren, ngam kwah ban ïohi ïa ka jingim. Te kam dei ki jingba. Nga la pule Baibl ka poi ïa kata jong Mathaios kam ban kata ka jingkhun nga mo ban shu ïa ka ïa. Kam ban kam. Te nga sdang da ka duwai. Nga ïa ka jingduwai ka duwai. Kumno ba ngan leit ïakynduh ïa ita ka sngewsih ïa nga. Ba ngan map ba i wan ba i sngewsih sha nga ba shah sngewsih. Te kumta ka poi ka sngi nga la ïoh bor ba nga la duwai. Te nga rung, nga jan poi ka paralok jong ita i para bangeit. Te ka jingkyntu ka wan. Nga leh ïa u mo. Te nga plie nga rung shapoh. Te ka jingkylli wan, balei, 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 balei mynta phi. Te nga pyneh, nga poi ruh jingkhang. Te ha kata ka por, ka jingkyntu. La biang ha, pat da biang ruh, leit noh. Balei mynta phi, leit noh. Te ha kata ka por, ki jong nga, nga rah shajrong ban press ïa ka bell mo. Ha por ba nga press ïa ka bell mo, ki jong nga ka hap shapoh mo. Ka siew ki tlot, ka pat jingkyntu ka tu mo. Kita tlot ka siew nai. To ong, phet, phet, phet. Pat plie, pat da mynta ka la wan. To ai ngi Blei ko la duwai mo, ngi ïa ka bell sngewbha. La press ka bell, to ma ki siew nai. Ka siew ïa, la plie ka jingkhang. Ki para bangeit ong, are, te, mo. Oh, ken nga shu wan, te, tu, ïa. Te ka la ïa ka kam dei. Te sa na ka jingduwai. Ïoh ïa ka bor ba la ban dei. Ba ïa dei. Ban da kiwei ba dang lehse ka jingeh. Balei kine long ba donkam? Balei long ba donkam? Nga ngeit ki la kynmaw ïa ka jinghikai u Supply. Dei shaphang u thylliej bad kumno uto u sister bad uto u phadar, la pynshai ka da kito ki snier, mo, jong ka syngkhlieh. Te kumno u pyni ïa ka jingeh bha pat ïa ka snier. Balei ka long ba donkam kata kane? Te kata ka jingeh ka pynrem ong, for want of a nail the matter is lost. Wai, na kata ka jingïohi trei, la rem ïa ka tnat. Ka jingïohi jong u Blei. Jingkren ka long ba ym don u trei, rem ka tnat. Kumno kata? To ïa ka trei, dei kumno pynrem ïa ka tnat. To ïa thai sa ka vote. For want of a nail, the shoe was lost. Ba ym don trei, ym ïoh pynthong juti ïa u Blei. For want of a shoe, the horse was lost. Ba ym ïoh pynthong juti ïa u Blei, ym ïoh pyndonkam ïa u Blei. For want of a horse, the rider was lost. Ba ym don kulai, u sipai um ïoh ban leit thma. For want of a rider, the battle was lost. Ba ym don u sipai, la rem noh ïa ka thma. For want of a battle, the kingdom was lost. Na ka daw la rem noh ka thma. La jot baroh ka hima. Oh, for want of opportunity. Tang na ka daw jingïohi trei. Ka hima ka jot baroh ka hima. Te ine i ïa sngewbha ba ka jingduh ka por. Balei? Ma ka don ka jingong. There will be less problem in this world if only we talk to each other than talking about someone to others. Ki jingeh kiba bun ïa ki. Ki jia noh, lada kin don. Lada ngi la ïakren markam. Ym dei ïakren shawei na ka jingduh. Ka biang shisha mo. Ka jingeh ka bun ka jia. Na ka daw ba ngi ïakren markam, ba ngi kren sha kiwei pat shaphang jong kiwei. Kane ka jingeh na ki ïing ki sem. Ka jingeh ha ki nongshong shnong, ka jingeh ha ka jaka trei, ka jingeh ha ka jaka pule. Kawei na ki daw kane. Ka jingeh ha kaba ruh. Hapdeng ki ministry, ba bun ki ministry ki la pynjah. Kawei na ki daw kane. Ba kin ïakren markam, ba kin ïakren shatai, kin ïakren shatai. Te ka la pynbeit ha shibun ïa ki jingshakri. Te hooid, ngim dei ban kren baroh jong ne. Te ka kam jong ki nongïasyllok. Ngi donkam ki nongïasyllok ba ngin ïathuh ki ïa ki jingeh jong ngi, ngin ïoh ban duwai. Hynrei ka kam jong ki nongïasyllok ka long ban plie ïa ki shkor mo, ban khang ïa ki shyntur. Kata ka kam la ba ngi don kum ki nongïasyllok. Ki ïathuh ïa ki jingeh, ngin plie ïa ki shkor jong ngi. Hynrei ngin ïa ka shyntur jong ngi pat kan khang. Lada ngi kwah plie ïa ki shyntur, tam shuh. Kata ka dei ba ngi don hok. Haba ngi don ka jingkyrkhu, ngi don hok ban kren bad ki markam. Ym dei sha kiwei. Lada ngi kwah kren sha kiwei, kren sha kiwei. Ban suk ka mynsiem, ban lait noh noh. Ki kmie noh ki leh. Ki wad ban poi sha kata. Kine ki nongïasyllok barabor, shu ai da kane, kane ka nongïasyllok jong u Dur mo. Ha ka jingkylli ki jingkylli kine. Shu kwah ban kiew sha kiew katei jingpoi. Dei kiew kine pynkhyndiat jingpoi sha jingkiew. Ki nongïasyllok ki ïa barabor ki kiew katei ta kine pynkhyndiat. Te kum katu ong nga mynne mo, kumno nga poi ban ïakynduh ïa ki nongshih nga sdang da ka duwai shuwa. Te ki wasted barit. Te ki sa poi sha ban wanrah ïa ka jingpynbha ha ka jingïadei, ha ka jingshakri.